Pynpaw Ronaldo ya ka jinglong khana jong da ka ba ong ba ka World Cup kam dei tournament ka ba he tam ha ka history jong ka football lane ka World Cup ka dei tang ka tournament nyo sngi ngapdeng subhaya phik parlo ki baju sutrat ban page ya ka video ha ka ne ka channel hakane ka video ngina page ya ka we ka interview jong Ronaldo bat o Piers Morgan hakane ka interview Ronaldo ola ong ba ka World Cup ka long tang ka ta ka tournament nyo sngi bat ba ban job ya ka World Cup kam dei ka dream jong But uong roba don kam ban job ya ka World Cup ban long uta u greatest of all time lane uta u good jong ka football. But haba u Piers Morgan open kan mau ya Ronaldo open kan mau ya ka jingong uroni ba uroni isi ya Ronaldo henry ka jingyo i uroni Messi udai uta u greatest of all time lane u good but Ronaldo ulapan pai da ka baong ngam menjur ya kata bat ngam kwa ban long u breu u ba jam men sim. Nado bo Messi ula job ya ka FIFA World Cup arjar arpuar Ronaldo ula sedang ban Pynpaw ya ka jinglong khana jong tang hakane ka interview Henry hakiwe ki interview ru haba ki reporter ki kali Ronaldo uju Pynpaw ya ka jinglong khana jong ta ka ba ong ku me kini ki jingong ba ka Saudi Pro League ka kham ban ya ka Liquid One Henry tang hadin ba Ronaldo ula dap kren ya kane ka jingkren ka PSG ka lala ban ra ya ka Champions League da ka ba ka penlim ya ki club baklan kum ya ka Inter Milan ha ka final ka Man City, ka Arsenal, padkumta terter. Henry tang kata mensua hakapor ba udang samlab ha uju ong ba ngak hadin bangari tayat ngakwa banlong uta player uba job buntam ki Ballon d'Or pat job buntam ki Golden Boot. Henry hadin ba Messi ula job buntam ka Ballon d'Or pat ka Golden Boot. Ronaldo la ong ngakwa banlong u player uba tab bun kultam ha ka history jong ka football. Henry ka ba kamsno thalas isu ka long ba Ronaldo ha ban sedang ka FIFA World Cup arjar arpuar ha ka we ka broadcast ula ong ba ngakwa shisha ban job ya ka World Cup namar ka dei kata ka jingtrang jonga ngakwa ban yarap ya ka Portugal ban ra ya ka FIFA World Cup. Henry hadin ba Messi ula job ya ka ne ka FIFA World Cup Ronaldo ula sedang ban Cranbridge pat Pynpaw ya ka jinglong khana jong Hooj Ronaldo ulong way urang yelekai football ubat bit bah ha ka perthai da ka ba ulla ban job Sansin ya ka Ballon d'Or bar Sausin ya ka Golden Boot bar Sansin ya ka Champions League. Henry haki interview lada Pynpaw ka kerteng Messi Ronaldo on sakal labit namar uting ba yo ki pajba kin saong ba Messi u kambet ban ya Ronaldo. Lada pichu page yak interview jong Ronaldo pensa klumar jingbut bha namar Ronaldo uju kala ketin lada juyo yak ka ba ukwa kane ka jingong jong Ronaldo kala urlong kum ka we ka jingong ka baong ba umar siang lada yo so grip uong ba shish ka so grip ka ba jeo te parlok pisngaw kumno yakane ka jingkran jong Ronaldo so drop yak jingsngaw jong pi ha ka comment section te paralok mentakas ngitang kine kendiat ki Khana chapang ka jing interview jong Ronaldo pat Piers Morgan te lada episode trat pasngap ki keyboard spot war klet pan subscribe ya kane ka channel kum kadak pan support ya kane ka channel kublai shibun.